Batisi TV Lone Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat ba ka Net Foodish Ordar mapi Ninwan Ramani Hakir dob ying jongpi Ngidiyo sngoi ki khana ki biathu shapang ki riu krau jong ka perthai men ba ki dang shong school ki jupunan kam tang da kasarang haba pulikon namar ka jingban jong ka jingdok kaniru kalaja ha ka yeng ka sem jong ka samla bahun lang mauri ka samla puli ka plapoi ha ka kerdan ka baar jong ka top 10 jong ka result high secondary school living certificate wala penbana da ka Meghalaya Board of School Education ha ka singit hodeng ka shpautri ka jilio arajar arpuar ka kemi jong ka samla bahun lang mauri ka kong subita mauri ki besyong pasa ha blok si madar ting Shillong ha ka jing kren bat ka Batisi TV kala yathu ba ka bahun lang ka khun khat du bat ka dairu ka ba khamstan bat ka ba khampro ka jabieng nadu ba ka dang ren na pleng ki saungut para kat kum ka jing thu jong ka kemi ka bahun lang bat ki henmen ki jongka ki jupunan kam tang da kasarang andalamien haba ki pulikot namar ba ka yeng ka ba ki shuwai snam kam don setia ka boarding electric wat hapeng ka jingdu bat ka jingduna ka yok ka kon namar ba ka kemi ka dei ka besyu 13 ngi bat bau ka dan setia hapeng ka met ka bakot ka bakya hanrei wat lakata ka kemi ka tristom ba ki khun kin long brio man brio shisien ka sngi shu ka kemi ka layat khu men ba ka bahun lang ka lepas pha ya ka examen metric da ka bayo rung ha ka kerdan top 20 henrei namar ba ka jingbom dan lan kumta la patha bakan puli no da ka art stream ka ba kham duna ka jinglun ha ka bai dei ba ka jing ang nun jong ka samla bahun lang ban long reuniam shisien ka sngi ka kong subita ka layat khu ba ka yeng ka sam barokwe ka kershan ni ka jing ang nun jong ka khun wat la ka bahun lang ka dei ka khun khat du ka ba hab ban pet ya ka yeng ka sam Kisno tengah sekolah ni kan mai dia. Ba ka khun tengah lapoi dan ba andai. Te ta. So hun kan ni dia. Em dong red ba ka te kena smart itu ba tip sini tat ba ka minat dia ba ka minat. Na do dang do ga jab nongkong beta. Kam nongkong hi. Ka teng tu kelas kelas 4 5 tu dari ba long ba lai long i sosi te. Di kuat long nongkong te. Jengkal kot te tu masuk sekolah tu na sekolah te ka bisa kam tu pa ban songkai ka pe kot bete ka krek kot be menuin tu te tengi long songkai di ka ni stai ini pak long tu be te senuro krek kot be yen hai kam te hayan te trai ken itu kai kam isar kli ko ni tai te kai tentang si ibu si sunat ban tu te ban do cendro macam ai tema ngamdan i ran ma ba ka khun te ba thang do mesin semua ba kwa sha te ngabun nai ken pembukaan ka kwa te ba bi ba mede ma la na yeng ba di ba nu sebelah mo ka sebelah te am la ken yeng te dan pa ini sebayar ini pa te long ai mesin ka ken i ban lek ne ka asen mam sha ka sten do yo top 15 thì quả pelisayan batelong la sana ma pelisayan ai noi war khati kia vi hun hiểm
kun bakwa maka ma kun hab hun ai kan Tagan risol ke babha ke ba irila akor badi bahun lang ila ai ke jing job lang ba ke jing tresi tom joki mar ke jing tre lang joki ban niru irila akor the vice captain of the school and bahun idei the captain jong school pe kine ki lalong ki leader shisha ki balai nuksa naga banta ki wegi khana school ru kine ki arngot rila kor bari bakun lang ki tresi tom ki bot ya ke jing snang ke jing kraw jongi bar ke jing pen ilanti jongi no hikai but above all the credit of success goes to them because they work so hard, they were so focused in their studies, they keep their best in all that they have to do. That's the secret of success. And I'm sure these two will grow, will flourish, will continue to experience success in their life. So well done to our two wonderful girls. And we wish them God's blessing. We wish them all the best. And I congratulate the parents also who work so hard, giving their best also in the studies of their children, and the teachers. Our teachers work so hard. The teachers, they try to reach out to them even personally. Some of our students, they were not able to have a mobile phone, but they reach out to them, trying to find out ways and means to meet them in their own house, some of them, and in the school, in small groups. They followed the students, they followed so well. And when offline, no need to say, and these two, they never miss a class. They never miss the class. I think that is the secret of success. Because no one, they are intelligent, no doubt, but they work hard, they work so hard. This year, they really make us proud. I cannot thank God enough for the blessing. Kani ka exam ka along godon kambahan amar ka de class 12 exam te nga ongi la diba ngam de bande kam kai ka de exam nama ka de ka wantang hisin but ngam de ban ai lat bangan chu pas mala de bangan pas ba te ka jipen kre jang aru ka along kam per hina ki exam te kino hikai wat ki sister convent ru ki pen ilat pen ilinti yang aku menu bangan kre kon te kajing karukum kre jang kolong bangasit kre bat ngasit thok ru ngasit thok bai ki points ya kimat te da radek kre ngasit thok kata hi kade ka kum kre kot jang bat da ka thok ngala ban sung thu han hang nu ngadon ni radi ya ki jing bakla jang te ning ba kata hi ngasit pen kre ka exam jang ka 12 hak pa belong school te ngim yo por than namang halik school aim tu te shwa ke exam pa ni yo khambun ke kapor te kumba pra khandai kinta shwa ke exam ni la yo lat ban kre nam ta kan ke exam ka dan ka jing per po banga sa hing ba ngasa konven nama hing ladang aku kre kot lan nuru ngala ban kre ladang aku kre mestep ani mesingi demit nga kre nga te hande konven ka dan kapor ladangi namangi kibu kapor namta ke baro wat lada ka dek exam ni kamde ngidan kapor ban ki kapor ban duai kapor ban khuj ka convent kapor ban lekai kapor ban bam kapor ban krekot tilarangi di ban lekai ru ngi lekai hi dari por exam ru kidan ka timetable te wala kataru nama larangi yo
kapo bakrek kot ni aimat ben sia no mangitip bang tayo tang katu kapor te ha katu kapor ni buai si kapor hande ni aimat ben sia ma katu kapor bang yo akon ben kani ka klam kala kata hi ka pertebor ko we but haka jingpuli ru kata ba namar ngim yo shu ban school mana kasngi bomon chwa but ka jing hikai ru le singa abang ba kamlong shu bomon chwa ki inro hikai ki haban kelan or kum hikai ru mo namar ba kimla ban ai kum ba ki ai min chwa te ngiru na kaleng ji kena unu kani ka klam kala pen kendit bendiu moi kena kum yang asimet du ngila long kam stom kendit iladi ban wa jingtip ladi ngila wa jingira perlu naki no kai jingi te kiru ki klam kedan din wat kala wala da kani ka klam kala kata ruingi ende kiru ki erap bengi ki ibu din ngi kena haga jing sisa ka offline class ka kam bahasa shu yang namar ngalak masung thu bahaya ka jing hikai jong kinong hikai wala kataru ka nama kani ka klam kam sha engi bandon ni kani ka offline class te lawan kani ka online class ru kelak ta engi namar ngimla ban yo i paradur bai bar kinong hikai hande kani ka online class ru lairap namar la kinong hikai kisen ki video ane ki clip ai ngila ban play yang saisian ane ngila ban play lada hadu bangin senguthu lada ngim senguthu ni sha tho ya ki jing senguthu jingi ha ka piece of paper tingi chi ni sha klik na kinong hikai dak ba call ne dak ba message ki mana ubri tu udan hi la ka jang ka jing khot ka jing im jangki te ngaru ngadan ne ka jing khot jang lade ban long runiam te ka jing khot janga ngamla ban len ya kata namala danga len ya kata ru nganam sip ka sim janga kani ka jing trang te nadu basang class 8 ngilas dang ban le ya ka vocation camp mana ka bayak syuti telang te pas class 10 ru ngaladon kata ka jing khot dang don hikum tu jing khot kini hendak but ngala join ya ka convent dang song class 11 te nang tahi katu ka jing angnut ba ka jing tham janga kanang syai te hadu menta ngadang senguthui bangadang don katu ka jing khot ban long runiam kumbang ong mana ubri udan ka jing khot te laraki buat dia kata ka jing khot jangki kila ban aimat ban sim te kitu ki bri ba sim ya kwe kalain ru ki aimat ban sim nama bale ki don ya ka jing khot jangki ban le kata kam tengaru ngasungu bang ala ban le ba ban met sim ban ai met ban sim ya ka e bang ala ban ai ya ka imlang salang dak ba long runyam ka khule bakrpang te ka de ya ublei shahi nama demo u ba u ai ka jing krku deng ba ki brio ba bha saudang keleng janga ya ime ipa ya ki men ki para ki bahi bahisam i sister principal i sister joblin suciang ki sister baro jong school kinong hikai but ki auxilium convent ya i sister provincial sister superior but baro ki sister ki bala elam lentiang ka message bang aku apan ai kolong ba de dang ka jing tristom hi ka bala banyalam hingi sya ka e ka bangi nitmu nginmla ban ke yo so ba klam da tristom te kan sadan ka por ba pen sadu jing kermen hande kita baro kilong jing e hande pi kam klan bor ma pi bani kitu ka jing e pi la pi klet nang kret shi kret ka kot la pi repeat pinsa kan mau shishu ara pikir ya kret shi kret ek ba kip ba pim la ban de